Lei ki post ki don ki don kiba ïa leh pyrshah da kiwei ki nongthep ban ñiew kine pat ki post ki don haduh lai san ki nongïakhun ki nongmih shakhmat kiban ïaleh ïa ki post kiban long ki nongkitkam jong ka CEC jong ka Ri Lum Khmat. Hynrei ba ngi tip hi ba ngi tip baroh hi ba i president thymmai jong ka seng mynta ka snem 2026 2027 la jied da i mon baroh ïa u samla Raymond Kharjana. Ïa u khot i. Ïa u vice president da i mon ban ïa ka post ka CEM. Vote baroh la thep ki long 4639, bad ki invalid votes ki long 34. Ki valid vote la ïoh 1722, bad i samla Pynshaiwor Langrani la ïoh 2823. Skhem ba i samla Pynshaiwor Langrani i long Assistant General Secretary thymmai jong ka seng mynta u snem 2026 haduh 2025. Kata ka long ka post jong organizing secretary. Kata u samla Kningstar Shabong, samla Hopeful Born Mawnai, samla Nangri Kumar Malngiang, samla Samuel Shabong. Bad kiba thep vote hangne ki long 4645, bad ki invalid votes ki long 54. Samla Samuel Shabong la ïoh 410. Samla Nangri Kumar Malngiang la ïoh 682. Samla Hopeful Born Mawnai la ïoh 1534. Bad samla Green Star Shabong la ïoh 1905. Kawei pat ka post kaba dei ban samla pule bad ka post jong Education Secretary la ïoh 302 vote. I samla Wellborn Nonglang la ïoh 302 vote. Samla Pynbiangbor Kharsyntiew la ïoh 305 vote. I samla Basuklang N Khongwar la ïoh 367 vote. I samla Bankerlang Nongkhim la ïoh 505 vote. I samla Samuel Kharbani la ïoh 550. Samla Badan Kupar Kharmalki la ïoh 537. Star Kharmalki i long u Environment Secretary na ka term 2026 haduh 2026. I samla hadien kiban dei ki nongkitkam, ki nongïalam, ki nongpynrap lynti. Man ba ki issue kiba ka seng ka shim naduh ki por kiba rim, ki dei ne ba ngi pynbud dien bad pynurlong ïa ki mat kiba ka seng ka ju shim. Bad nga shuwa ban kyntu ïa ki para khot ba kumba ngi la don lang na ka por sha ka por, na uwei snem sha uwei snem, na pyntyllun ïa ka sha lynter treikam jong ka seng ha ka lor ki mat bapher bapher. Sa shisien nga tyrwa sha phi ba ïa ngin nang kham pynjanai shuh shuh ïa ka jingtreikam, ngin pynjanai shuh shuh ïa ka jingshakri, ngin pynjanai shuh shuh ïa ka pyrkhat ba pynthikna ba kita ki mat bad ki issues kiba ka seng ka shim na ka por sha ka por kin urlong na ka bynta ka jingshngaiñ. ka jingbha bad na ka bynta ka jingbha, ka jingwandur jong ka imlang sahlang bad khamtam ïa ka jaitbynriew kaba shi trok ka jong ngi. Ban kren hi u dei tang president. Hynrei ha kane ka kynti ruh i Bah Donny Khliem i la pynhikai. Mar shu sdang ïa ka body thma i la pynhikai. Nga shong hangne, nga pyrkhat ngan ïoh ban kren hynrei namar ba ka jinglong rukom hi ba dei tang president. Hynrei mar shu sdang ka body thma hi, Bah Donny Khliem i la ai ïa ka jingsneng ba beit ki dei ban long kiba la kren. Te khublei Bah Donny ba ban kren ki bun ki issue ba ngi hap ban leh. Hynrei ha kane ka janmiet ngan ym pat kren ïa kata. Namar ba ki dang bun kum ka body ba thymmai ngin nang pynwandur, ngin nang pynbiang bad ha ka sngi ba pynskhem ngin sa pynlait kita ki. Ki general election. Hynrei ka dang ïa ka sngi phi i ba ka seng ka dang khlaiñ, ka dang ïoh bor na uwei u snem sha uwei u snem. Kane ka jingkhlaiñ jong ka seng wat hapdeng ka jingtynjuh ba bun rukom ka dei na ka jingskhem nongrim. Ym tang ki nongïalam hynrei uwei pa uwei u khot. Ba nga ngeit skhem ba ka seng ka nang ïai khlaiñ nangne shakhmat. Namar ngi don ki samla kiba nud ban len lade na ka bynta ka dawa jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh. Ka KSU kam dei ka seng kaba rai shimet, hynrei kaba ïaid ryngkat ryngkat ka jingïasyllok kum kawei ka team. Ha kine ki sngi ngin sa dang don shuh ka jingpynrung ïa ki dkhot ha ka thup jong ka Executive Committee. Bad ha ka sngi pynskhem kaba long mynne phin sa ïohsngew ïa kaei kaba ka seng nangne shakhmat kan leh. Ngin ym long artatien. Ki issue kiba rim, ki mat kiba ktah ïa ka ri bad jaitbynriew, kin ïaineh bad ngin nang pynjanai kumno ban pynurlong ïa ka jingthmu ka jong ngi. Hooid, ngin ym lah ban kular ba ngin ïoh ïa ka jingjop ha man ka issue kiba ngi ïakhun. Hynrei kaei ba nga lah ban kular te long ba ngin ym man thait pat. Wat la dang ngi khyllem ngin ïeng biang. Wat la dang ngi hap ngin ïeng biang. Ngin ïai kren ïai pynsngew ïa ki jingeh jong ka ri bad ka jaitbynriew. Khyndiat nga shu kwah ban kren haba nga ïohi ha kine ki sngi ïa ka jingkhih phalok katto katne. Nga shu ong tang kawei ïa ki briew kiba mut ban tynjuh ïa ka seng. Wat nym, wat nym ktah ïa ka rong jong nga. Ïoh phi shah ktah. Namar ka seng jong ngi, ngi don ïa ki dkhot ki bym salia ban mih madan na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Kam pher lada ngi dei ban tur na ka ding na ka snam, hynrei nga ong ïa phi, ki dkhot jong ka seng kin dei ki banyngkong eh ki ban wan shakhmat ban ïeng, ban kren, ban ïakhun na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ngan ym dang ïai ban kren kham bun. Mynta sngi nga sngewthuh ïa kawei ka jinglong jong nga, ïa ka jingbakla jong nga. Nga trai hangne ba bun ngi tip ba nga ju ïaleh ban ri ba ban kren ha ki jingïalang jong ka seng bapher bapher. Mynta sngi nga ïoh wei long. Ta ka daw para samla shim ba kiei kiei baroh kum ka jinghikai khnang ba phin ba biang ba nga hadien mut. Baroh shi katta nga ïaleh ban kren. Mynta nga ngan ta ka daw para samla shim ba kane ka dei ka jinghikai. Bad ngeit skhem ba ngin sa ïakynduh ha kawei ka sngi haba ngi jop ïa kano kano ka jingïakhun jong ka seng na ka bynta ka ri ka jaitbynriew. Te tang ine i kyntien.